Kasngi ka ba nyau pau. Ha ka kerteng ukpa bukun si mukut. Amen. Ko tra Jisu tu pensle engi da umun si mukut jong mi. Kekam jong ki apostol. Kalau nong ka baningkong. Ko Theophilus ba yet. Ha ka jinga tu khana jonga ba menshwa. Ngalat ho spang ki e baro ki ba Jisu lale. Bar ulahi kai na do bola sedang ya kekam jong u. Haduk kasngi bala shimno u shabneng. Swab ad shimno u la ai ka jing betha da ka bor jong mun sim bakut. Ha kibriu ki ba ula jiet kum ki apostol jong u. Kumba saw posngi hadien ka jing yap jong u. Ula pen pau yala de bon sien haki. Ha kata ka rukom bamdan jing artatien syu ba udang im. Ya u la yo i daki. Ba ula ya keren bat ki syapang kahima ublay. Haba kilai kendu lang, bar ula ki yakani ka hukum. Wat lej no na Jerusalem, henry tu ap hadu baka jingkular ukpa jonga kan urlong. Kumbang alaya tu hapi. Yohanes pen ula pen baptis yapi da ka henry setang kendiat sengi, ansa pen baptis yapi da umun siem bakut. Haba ki apostol kila yadon lang bat u Jisu kila keli ya u. Ku kenrat hatu men penyeng biang ya kahima Israel hakani kepor. U Jisu ula ong haki. Ya kipor berkisah moy labu da kabor jong ukpa jonga. Pimdan kam bentip ya ki. Henry pin sadap da kabor. Anda umun si maku iwan hiar halor jong pi. Bat pin saki yang ha Jerusalem, ha Judea barok kawai, bat ha Samaria, bat syadu bakut keperthai. Ondau la ong ya kani, katba kidang ya pek, ya u, la kentiu ya u syabneng, bat o ulaka hadu bakim yu isu ya u. Katba kidang ya pek syan syabneng, ba ukiu, arngut kibriu kebariam li kelayang kendet hajan jongki. Kurang ba Galilea kilaong. Piakmit ayu syasun beneng. Uni ujisu ya abala shimno napi syabeneng. Unsawan biang hakajuk kerukom bapi layo i ba ukiu syabeneng. Ti ki apostol kilalek pai se Jerusalem na ulum olip. Uba jengai na kunong ba kat ka jinglet sisngi sabat. Anda kila poi ha Jerusalem kila let ke kamraneng ha kaba kila sa. U Petrus, u Yohanes, u Jacob baru Andreas, u Philip baru Thomas, u Bartholomeus, u Matthews, u Jacob u kun u Alphaeus, u Simon Bashitraham, bat u Judas u kun u Jacob. Kilai kendu lang bun sin banduai da kawai ka jingmut. Lem bat ki kentai. Bat kamaria ka kemi u Jisu bat ki hinmen para jung u. Katu kani singi hadien ladon ka jingalang jung kiriungat. Kemba sispa arpungut baro. Bat u Petrus ulayeng bat ulakren. Ku para ulaong. Kajing to kadai ban urlong sisya haba umun sim bakut ubalakren da udabet ulai thu lupa syapang Judas ba unsalong unong yalam ya kitu kibalakem ya Jisu. Judas ulalong udukot jong kekunhun jongi kumbala jiet ya namar bala jiet ya u ban ya don ketilang hakakam jongi. Da ketingka ka ba Judas ulayo na kabenta kakam daka jong u ulathiet kawai ka khendau ba ulayap thung khongpong hangta. Labathai kamet jung u bat kisnir baro kilami isyabar. Nabala tho ak kitab kisam tu kaying jung u kan kelathli. Ai ba anom dan basyong haka. La tho ru e uwaipat unsyem ya kakam sakri jung u. Tikumta uwaipat udai banya so lang bat ngi kum usaki ya kajimi pat utrai Jisu. Udai banlong uway na kitu kebalayadon lang bat ngi baro silinter kapor ba utra Jisu ulaya keleng bat ngi. Sedang ladu kapor ba Yohanes ulaya lap ya kabaptisma jung u. Hadu kasngi bala shimno ya u Jisu nangi syabeneng. Kumta kila terwa arngut kirang ba.
Joseph ya balakot Barsabas, lakot ru Justus ya bat Matthews. Tikila duai. Ko try me wa itu ikido onur jungki brio baro. Tupen hangi ko try ya uno na kini ki arngot melajien. Banshim ya kani ka kam sakri kum apostol ya kaba Judas ula ino haba ulayap. Nangta kilay khalay nusip ya kini ki arngot. Lapom ke kerteng Matias balas senrap lang ya bat ke kenhun ki katway ngot ki apostol. Ke gospel jong try ke jingero eme ku Christ. Mentas ngin sedang ka kam jong ki apostol ngilada puli bat puson lai teli ki gospel hakani ke jingya lenti jungi Matius, Markus bat Lukas. Hakarukom tho alane karukom sedang ka kani ka kitab ka kam jong ki apostol. Dalam ngin ujor bat ka rukom tho bat ka rukom sedang ya ka gospel ka rukom Lukas ngi ikaron ka jinga serium ka ba ya jan ba nang tarangi iru lajer kerteng ya uwe orang ba ko Theophilus badan buram nang ta kadau ki start ki ong ba unong tho jong kani ka gospel ka rukom Lukas bat unong tho e ka kam jong ki apostol de uwe ba uju ubrio kala long ba utho artli ko William ka baningkong utho e ka gospel katkum Lukas bat ka baar pada utho e ka kam jong ki apostol haka gospel ubatai spang ki jingle jing kam ki jong Jisu hadu ka jing mi pat jong hadu ka jing kil jong shabeneng haka kam jong ki apostol pada usdang na ka jing kil jong Jisu shabeneng da ka batai kelum ya ka jing mi pat jong Jisu bat ka jing kil Jisu shabeneng bat ka jing trekam jong ki apostol kumno ki le kumno ki ya kumno ka balang ka sapriang kumno ki le ban sakhi ban yalap hadu ba Paulus upoi harum hakata karukom ki penkot ya ka kam jong ki apostol hakani ka lunong ka baningkong nyu i ka baningkong ka ba Lukas uong lani ka tin chu blai ka ong ngi iwe pe ba Jisu hadin ba ka jing mi pat jong lasa kumba sau hos ngi ringkat bat ki senran ban hikai ki ban don ringkat lang bat ki ban penslo ki sau hos ngi lasa bat la ki senran bat hakini ki sau hos ngi ong lapan pau ki hakata karukom ba omdon jing arta tin Yesu ba udang em kata ka jing jong Lukas ba omdon jing arta tin Yesu ba udang em susu hadin kani ong Jisu haba hakini ki jing kendo ki senran le ne hakita ki sau hos ngi ba udan ba ki senran ka ka ba mu ai lane ka ka jing seneng ka ba mu ai ka pedeng jong ki ki baro ke ba Jisu ong ki lane ka pedeng jong ki baro ke ba Jisu hikai ki kare kani wat let no ana Jerusalem henry to up baka jingkular ukpa jonga kan urlong kembang alaya tu ya pi berkata ka jingkular ka dei ba ansan berbaptis ya pi da unsiem bakut kani ka dei ka pedeng lane ka paso jong ka kam jong ki apostol ka ba Jisu ka jingkran jong Jisu hadin ka jimi pat ka dei bai syapang ba ansa pendap lane ansa pen baptis ya pi ansa pen sle ya pi da unsiem bakut up ya kata kapor kata ka ba Jisu ong nataring ong kum usyabi ban sungthu e ka kam jong apostol barok kawe kadukhat ka ba pra ka ba Jisu ong hanrei ma pi iwe pe we bin sadap da ka bor nda mun sim ko iwan hiar halor jong pi nang ta pada bin sala ban sakiyanga ha Jerusalem ha Judea barok kawe ha Samaria ba sedu bakut ka perthai dari pipe e ka kam jong apostol ring pe ha kani kadukhat ka ba pra nginyu i ka rukom ya lenti jong ka jingyalap e ka tien jong ublay nyu i ningkong ki senran ki sedang ha konong ba Jerusalem ha ka singi Pentecost nang ta de ka jing penkot ya ubrio bedko ha ka temple ka de ha Jerusalem ka jing ya iki tu kisnong ba barjan jong ka Judea hadin ka tu ka jing yalap ha po Samaria u Philip u balik yalap sha Samaria nang ta ba de hadin jong ka tu ka sedang sa ka jing yalap ka balajit yo Paulus ba la sedang balik yalap ya kiwei padai ki bentai ki bamdai ki jong kari Israel bat ha ka ba khadu poi sidu sai sanong ba rom poi sidu sanong ba rom bat nak benta ka kom perkhat jong ki ju le ne ka kom perkhat jong ki brio ha ka tu ka por ka jing perkhat jong ki brio ha ka tu ka por jong Jisu ha la ne ki tu ki spa snem kalong kanong ba rom ki khen kum ba
it is the end of the world kabamut kadai ka benta bakhat do jong ka perthai kabamaki kitip civilized world kabamaki kitip ki khen kum kanong ba room kata ka pedeng la ne ka bakut do jong kita ki aka ba rohai bangi I ka jingyai lenti jong ka ni ka kom ya lap ka long kum ta u Lukas ulah tho akata ka kom baru pun kut da ka jingyai lap jong Paulus harum da ka jing poi jong Paulus harum haba usya set bendi hapo kanong ba room hadin kan ngi I ka jing kieu ka jing batai spang ka jing kieu jong jisu shabneng baru jisu ong ka ba udang ya kren bat ki na ulum halum olip la kiu shabneng kat ba udang kiu shabneng maki girang pe u ba la kentiu ya u shabneng ni khaban kan ma ko wei ba u jisu hi la duai ya kan ke jing duai ha ka gospel kal kum yu anes kal no ba khat nyau khat basan chim thang ni du khat basan ko ong kum ni ti shwa ba un sha shtamong te menta ko pa te pendan burom yang ada ka ju ka burom ka bangala don bat mi shwa ba an thau ya ka pertai tu pendan buram yang ada kaju ke buram ke Bangaladon bat mi shwa ba antau ke pertai. Jisu udai ublay udan bat ublay udan ha ke buram jong blay nak bat ukpa bat mensim bakoi na du bam jukut ha ka basdang kaktin keladan ka bomot ha ka basdang ka mot ha ka basdang ka bon ha basdang jong ka pertai ke mariang. Nak kata daw kitab Genesis ruka ongkom no ha ka basdang ublay ulatau. Hakabas sedang ublay ulah tahu. Suai kata dan kai dan ublay ukpa dan ukun dan mensim bakut. Kata ke buram blay ke ba ujisu dan dekat ba ukpa. Tak ada suai unsha sistem udwai ke dikecing dai. Kopa tu pendan buram yang dah kejuk ke buram ke Bangaladon bat pi suai ba antau ke pertai. Syuk-syuk lah lagi pe gospel Yohanes lenong beningkong dekat bakat pra wang ba om ju padan bala bani I okpa namar om padan bala kiu sabneng retang ukun marwei balawan hiar na beneng ula pen I akan ni ka burom jung okpa singi iwei pe iwei kata ka jing ong jung tien jung blay Jisu udan ka burom ringkat ba ublay ha beneng bat ka jing kiu jung Jisu sha beneng ka jing kiu jung Jisu sha beneng kadai ka jing let biang jung Jisu ban shim dan ka jing let biang jung Jisu sesisian pat ban pong lidah kata kaburam kabama uladan ringkat berukpa namar belai kaktian jung belai kabata yangi Filipi wang la uladan ka jinglong belai da kain palat ban penpau kata ka jing kat belai hendak ulah pentli la di dah kabako ngu ahdu ka jing yap halor ka ding penakan Jisu ulong ublai udan ringkat berublai ukpa henry ulah pentli ala di na kabenta jungi mentah hadin kecing mi pat lapun pau ke buram jung jinglong blai jung bat kajing kiu jung usabneng kadai kajing simbiang ujisu ya kekerdan ya kata ka ikhtiar ka pama udan ringkat berublai ukba habneng kajing lek biang jung jisu bandan berublai ukba bandan biang kata ka buram ngi hakau ika singingin sayu iya kata ka buram ka ba ujisu udan ringkat berublai ukba kata ka jingmut jong kajing kiu jong jisu shabneng bat haka jingkiu jong jisu shabneng ka ke ba ule latangi puli haka shiti shiki roman lenong ba pra nang tade kam jong ki apostle ni jisu nang ta wat haka kam jong apostle kum kanuksal se haka pol ba Stefan usya len tamau wang ayu I okun ubriu usyong haka kamon jong ukpa usyong haka kamon jong ukpa na tade roman lenong ba pra khat balai pusau Jisu udan habneng usyong haka kamon jong ukpa ban yasat na kabenta jongi iwei pe iwei uklem syongkai henry usyong ban yasat na kabenta jongi iwei pe iwei ban ya rap yang iwei pe iwei ban ya kun na kabenta jongi iwei pe iwei ban ai ngi iwei pe iwei ka jongi wing du bla ban long sisha kisaki jong u hadin kening yu I ba kaktin su blai ka batai ba kilai kenduk lang bun sien ban duai da kawai ka jingmot kani basu tunat ba ke hadin ke jingkiu jong Jisu shabneng ke baki senran kile ke baki apostol kile lingkat bat ka Maria tisuti kile kenduk lang banduai man la kasingi ban ya duai ban pelik por ka jing duai bat kande ka jing duai ka jongki lamar ong sau posting Jisu umi pat usa apertai hadin kata kasingi basau pau ka bomat ula kiu shabneng kane ka jing duai jong ka Maria tisuti lingkat bat ki senran kapan kut da kajingwan jong menci makut ha kasingi Pentecost na kata kadau
ladangi kwa bani opdiang ya kajing ai jong mun sim khoi ngidon kamru ban don kajing sngoret khamtam ban shong ringkat bat kamaria ban pediang ban dwai ringkat bat kamaria kaya sat nak benta jungi bani opdiang ya mun sim khoi namar bale kamaria hining kom kala opdiang ya mun sim khoi ya kajing pun bana jong angel bat kata kajing kemen ke bawah na mun sim khoi kala penlong ka ban ruai ya katu kajing ruai men sim jonga kaya ro yo try lani magnificat bengi ong men sim jonga kaya ro yo try nak ni ka daw ngiru la rangi dan ka kamari angin sayo mat si syai ka jing kemen jongka jing hiar mun sim bakoi ba ka do nur jungi kan sarwai kamaria kami alam yangi ya yangi saladi hande ka alam yangi banyo mat ya ka jing ai jong ublei ku pa banyo mat ya ka jing ai jong kun jongka banyo mat ya ka jing ai jong mun sim bakoi hakano kanu ka benta bangi i hakano kanu ka benta ba kabalang ka hikai sepang kamaria ka hikai sepang kamaria ne bangi duai lingba jong ka ne kumta terter kadai be baro bor ban ong ba ngilek kamjan sa jisu ngilek kamjan sa jisu kamaria kamju kring yangi shaladi ka kring yangi sha jisu haka bible baro ka pe kamaria haka jutang batmai ha e ka kamaria ka pau ladang ipe ikut jutang matmai haka jing pen benai jisu bahkan long ka kemi haka jing yalap jong jisu lo kala apa hang ni hang tai nang tara haba jisu syayap maka maria kaladon haba usidin lo kading pana kamaria kadon haka jing ipat bat menta haba jisu la kiu sa peneng lo mano basendra ni ki sendra kamaria kadon kamaria kaladon haki benta bak kongsan jong ka sandur jing pen em tang ba ka kam jong ka kadai banyalam ni sa jisu om seladi banyalam yang syau jisu nak kata kadau kaktian bakhado wala da kadon hakini benta ba fer akan ni jingki kam jingki apostol do pinum yo sungo e baka keren sepang jongka lene baka maria ka ongkum ni ka ongkum tai em ka bible ka tho tang ka wei ka kentin jong ka maria kata kadai ka ketin bakhado jong ka maria kadai tang gospel yohanes kelenong bahar ka ong sale kat ba u ong sale kat ba jisu ong kadai tang kata ke kam jong kamaria hadin kening yo isu pada ka jingjit ya u Matias hakajaka jong u Judas hangning yo iru ya ka authority jong u Petrus ka bengi ong primacy of Peter kata ka jinglong nong yalam jong Petrus mano bayeng hapreng jong kita bar okhai ki paladan om dei kamaria ka bayeng na mano bayeng ong otong nginjit no dawe hecaka Judas ndei di Petrus ubayeng bat ban ong ya kini ka jing ong bat ban ai kini ka jing kai bat ban ong ban terwa seki para Kristen seki para bangai bar okhai ban ong ba nginjit dawe na bar belai ka ketin jong belai ka layatu di Petrus bat hangning i ka jing urlong ka ba jisu duai Simon ngala duai na ka benta jong pi ndama pi lawan pai sanga pen scam ya laki para menta sedang men pen scam da ka ba ong mangidon kam uwei pada bandrung ha ka jong kan uni ka jong uni ubaset kala ya jisu ngidon kam da uwei pat nama balai jisu legit khat arngot ni de bendon khat arngot da ka benta ki khat arjat ki Israel ki batmai kata ka bor kata la ni kata ka ikhtiar la ni kata ka kerdan ka ba Paulus o Petrus udan hapdeng jungki apostol baro kila menjur kun men ka para ba i to ai ba ka jing puson jungi ka ktin jung blai khamta ngani ka kam jungki apostol kan ya lamengi kumno ngi i ba ki Kristan man kong ki sedang ban nget ba kan pun scam ka jinget jungi i wei pe wei ru kan pun scam ka jinget jungi i wei pe wei ru but what sha elam bakla hang no ru kan mau barobor habadan bahikai ngi habadan bakran ngi kaba best tu hawa kikran lara pikwa makin tip ya kajing sisya pulih hisa ya ka bible nai ngap tang itu dikot adukot baki susim nang ni nang taiwan suong handai pulih atat ya ka bible pulih atat ya ka bible pulih ya tu kajing tho lara ki ong menta lo Lukas nang bakhasan dukot bakhatsan ka ong kumta pilih pulih lo nang basan barok kawai pin sayu ya kajing mot teng buon ba kiba penthame yangi hakini ki por long kiba sian long kiba slur ban scam ka jinget jumpi ban tip ya ka tien jong blai sliang ba thrang ban tip ya ka tien jong blai en yero yo Jesus Christ junam amen wa bneng to ai ba ka jinget ka mela ai ngi hau kun jong Jesus Christ men jungi ba ka ding jong ka jinget ka wala pan raham ki do no jungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya ka jingkat man berakar ku nak menta ka jingwan ka hima jungi to ai ba ka jingai
Jombi kan pen kelai ngi syakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to abi ki sembai kin pen kelai kolong brio man brio na syapo bar ya ki jing tha baro ah jing kmil ji batikna ya ka beneng betamai be ka pertai betamai haba adalah job ya ka bo jong ka senior ka burom jombi kan ting shan chabam jukut to ai be ka jing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang nak menta ki spa beneng to ai ba kani ka jing e kan pen sapriang ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen em jungi cha satla ka pertai chami ublei jungi ubala ka ku junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen kudono kutam jisu tesin ai kumariang rap jingi kristan tu doai na menta jungi